Hakine kisngi ki bangi mangi menta buna pedang jongi kham tam ki samla hakine ki por kim tip shu shapang kata karukom khen kur khen jat jong ukasi hendai lane karukom ya poi kha poi man badang ya kli ya porthau nadu tenrai haki por hendai ki briu ki jule benia bhaya kane nang banlai na ka sang kama hakine ka video menta ngan ra halor kane ka phang ka khen kur khen jat jong ukasi haki por hendai bat don runa pedang jongi ki bedang tip ya ka haduk menta tham tam ki riu temen man temen iba haswa jongi kat kum ga jing syam jong ki riu start kambun na ki jai ben riu jong ka perthaya ka por ndai ki sim jai na ka kmi haba shushim kelum ya ka jai ben riu baro ki lami lang na ka po jong ki mon khmer ki don ga jing khan kur na ka liang jong ka kmi kalong ka ba phla ba ki khasi ki dang la ban penne ya ka ne ka rukom khan kur wat la ki laya khle bat ki wei pat ki jai ben riu ki ba khan kur na ka liang ukpa hendrai bon ki wei pat ki jai ben riu ki bala sim jai na ka kimi ha ki por ndai bat menta ki la pen kala no da ka ba sim na ka jai pa hendrai ha ki ne ka video nginom ye kren satya chi phangkata ka ei ka bangin ye kren chi phangka khan kur khan jai jung ukhasi ka ba dei hi ha ka rukom khasi ka jongi ka wei ka pateng ben riu ka wan na ka wei pat ka lek no ki wei ki riti ki lek bat ki wei kiriti ki wan hendrai ki khasi ki dang la ban pensa penne ya ka longkur longkha kumbala seng ulong shwa man shwa ladangi kwa ban batai ya ka jing khan kur khan kha ki khasi ngin khamesha jingmot ladangin batai ya ka jinglong jong ushen rang u David Roy wei ni ki nong tho kot ha ka jing tho jong u ka ba u ai kar teng ka jaka u khasi hapur thai u tho kumne yala ka jing em u khasi u ong long jat na ka kan thai ukpa uba ai ya ka long renyeng umta ka kmi ka penmi jat bat ka ne ka jat kami halaka pateng bat daki para persa la ka renyeng pat penmi penne pen krau bat ai bor da ukpa kane ka long ka jing tho jong u David Roy umta u khasi u ong baro bayami lang na ka wei ka kmi ka yau bei bat u wei u thau lang ya dei shikur kalong ka basang banya poi kha shikur bat na ka daw kalong ba kidang ya boy na kaju ka kmi na luar kata baro la ya yo kalong renyeng na kaju ka thmai long briu ia dai si parakha menta nuksa kalong na kalyang ka jonga bat uba jonga reki khun jonga bat ki khun jong iba ia dai si parakha bat la ong ru kalong ka basang banya poi kha bat ki khun jong ki kpana kpasan namar baro kiami na uwe uso bet kha ukhasi hi umbet tang banya perkhat ru umta ya laki nya kha me kha bat kumju ru ya ki khun kha kadau kalong ba kadan ka sengken kha umta ya kalyang ka kemi sang jan bat ya kalyang ukpa sang kha lane uta usang so bet kha habai dai bat kine le se bon na breng jong phi ngimla ban sngotu re sngap kham shikhamat phingsa sngotu nang ta usyam milade satang bat ki ba kha wat la kataru kabha ban kiar ban ya poi kha bat ki persa terai ukpa menta ainuksa kumanga nan ya poi kha bat ki persa kur jong ipa jonga namar bakalong kumbangi ai khau kelyang ong ki khasi kumta kamju bharu ban ya poi kha bat ki khun terai ukunyi ru kat ba ukunyi udang em kumta habangi bishar bnia ya ki kur ki jat jong ki khasi baro ngisyam ki bon ki kha suda kumta ladangi wat bnia ya ka jingya dai baro ushen rang khasi uyeng yala di hapdeng ya ka jaj na ka kpo ka ba umi ubu ha ka wei ka liang saki kha pat ubu ha ka wei ka liang hapdeng ki kur udai ulong knyi uba em hapdeng ka kmina ka kmisan bat ka hinmen ki para baro haba uyo yala ka long renyeng ka rngiu ha ka wei ka liang ulong pat ukpa ubalong ka long renyeng uba ker ya ki khon ki kti pat uba penne pensa pen krau pat uba ai buj ai bor ya ki kumta ki mai kha pa kha ki penhe pensan ya ka renyeng renyot khaddu uru ude ban penyar ya la ka jong ka sing kalama bat ude ban em ha yeng khon bat kum ulong kpa ha ka yeng khon bat ulong knyi ha ka yeng kor kumta ukhasi udon lagi jong ki kur ki jaj bat ka purthai jong ki kha ki man ka jing than itnat jong ukhasi ya ka tling ba jong ka jing ya dai along na ka benta ban sandur ya ka jinglong briu man briu bat ka longkur long kha ka jing tip blai tip briu kumta udan ka jing ya dai bamla ban lai na la ka kmi
ukpa lembat ki lok ki joar shisni ka perthai ki ban aya ka long kha ka jingthmu jong u ka long banya kersoi banya penne bat banya yar banya priang om banya khem banya sa khna sa om ban sa khun swet sa khun rai udon la ka ying khaddu ka bari ka babat ban sumar ya uno rang ba khasi udon la ki kur ki kha banya kit ya ba ya ka khya ka shon kumta ka rukom sankur sankha ukhasi ka penpau ya ka khle san perthai jong u kani ka long namar ka san perthai ber ka san riti kaniam ka rukom ber ka yat ka yang ka wanra na ka tanra jong ka sankur sankha na kine ki ai baro ka pau kumbala tho u doktor homi wel lengdo nang lain ta ka bau ong ukhasi hendai udai ban long na ka jaj ben riu ka bala don do no tip blai bat tip briu bat ka khli san perthai kine ki long gi jing batai lingkat halor ka rukom khen kur khen jajung ukhasi hakipor hendai bat kadang ne ru hadu menta menne ladang isem namar ken mau baka syong kha syong man ka de ban long thik pating ban lan na ka sang kama ka yap ka em ka badai ka hok jeng ka long briu man briu hakmat u briu hakmat u blai ku blai shibon